sai sien ne kapor ngai khublei ya phi iwei baro haki kerteng ke jong Jesus Christ ngadap shisha da ke jingkemen ke bakrau ban yo ban ya kren bat phi na kapor sha kapor na ke tien ke jong blei utrai u eat ya phi do kata-kata ba dei ma u ba kren ya phi lengba ke tien ka ba eat ke jong ke tien ka ba jem ke jong ke tien ka ba bha ke jong ke tien ka ba kerkhu ya phi ba ngai yo phi snap ya ke tien ke jong blei phi ni diang ya ke jingkerkhu ka jong utrai ka ni ka sngi ka ba menta ngai menta ka sngi nginya pe ini kentien ru harba ka ni ka tien ka jong blei ka ngan kerdu haba phi dei kalang brot ke jong utrai ken mau ya kini unong ap lang brot dei ma u udei ma u uba sumar ya ki lang brot ki jong u ki lang brot ken mau ya kini ke we ki don ya kata ka jinglong ba ki don ya tau sniuh uba jerong uba mi ken naki bat yu new sniuh don kam ban khap man la kapor ki jerong nang ni na khmat ki jerong ru na kani ka met ke jong ki bat de heng ta udei uni unong ap lang brot uba khap ya ki sniuh kanang bagani ka lang brot kan yu ishai ya ki aka baro kanum yat ha ka badum na kanum yat ha ka ta burngut bernget kanang bakan yat da ka baga tip syai baka kan yat bakan bot yauta unong ap jongki banganget ya kata balada utrai udei unong ap lang brot jongfi un kap ya ta ki sniuh ki baka ya ki khmat ke jongfi kanang ba pin yu ishai yauta uba pi bot bat nganget bo trai un ai pi yakata ka bor un ai pi yakata ka jingpen sle un ai pi yakata ka jing smol tho bat la ka don ka no ka baka aka khmat ka jong pi utrai un weng ka bukum kita la don we breu ha ka bible ba utau de usol jong ka tarsus ka don ka jingka khmat ha o ha ka ba u it e ka ne ka nyam rim ka jong ka nyam jiu bat ha bala mi ki kristan ki nongbot ki jong Jesus Christ kala pen dom yu kala pen shrai yu wong ki e gini pat ki bami kumne bat deheng taken ula lej ban penshitom yaki ula lej ban penyap ru yaki ba u don bentaru hakata ka jingyap haka bala penyap yau tau temen basan u benengkong haka balang hapo Jerusalem u bakarteng u Stephen usol u don bentalang hakata ka jing penyap yau neu temen basan bat kala don ru ka jing angnut hau ban penyap ban penshitom ban te ban kum ban penjenjar yakini ki nongbot ki jong Jesus Christ kum tau lo ya sngo bagala pen saprat yaki habaladon ka persecution ka jing pen shitam ben yaki kristan hapo ha Jerusalem kum ta ki kristan ki lepet shani bat chatai kala don preng jong ki balalej ban pet ri ru sha Damascus padeng ta bo sol juga tarsos ulo ya sngo baki dan pleng kini ki nong bot jong ka lenti ki brio jong ka lenti ki ong ha ka por people of the way uyot sngow yaki bagi don stai ongan let ban kem yaki ban penstom yaki ban tan yaki Jerusalem bat ban penjenjar yaki bat kat ba udang yat hang ta hoi kadon kata ke jingka haka khmat ka jong namar ulong kum tau lang brot ubadon kita ki sniuh ki baka yo i kata hanre haka khlepmat haka ba u ya shem bat u jisu haka ta ka lenti Damascus lapan play ki khmat ke jong hoi kata ka jingka khmat ke jong u kalong kum kata ka sarau ka badami shisha haki khmat jong u ka tin ke jong blai ka ong ba ka sarau ka lami ka khmat ke jong la fi pulei ki kam ki apostol kalong ba khandai ka dekhot ka ba khat pra ka ong ti kum ni ru la hap no na ki khmat jong u kum ki sarau bat ulayo pet pat ba ulayeng judge bat la pen baptis u ti unda ulabam jingbam la pen shat u Kaktin ke jong blai ka ong bahaga sni ka ba u sol jong ka tarsas u ya kendu ya u Jisu u ya shambat u Jisu kata kelenti shisha kita ke jingka akhmat jong u ki dami shisha kum ki sarau kadon ka jingka akhmat ka bagan jamin sim ka dami senon syabar kum kata ka sarau ka badaka ki khmat ke jong u badabo Ananias ulawan ban kta ban duai na ka mentau sol jong ka tarsas kita gi sarau ki lahap no maka dei kataken lada baro shikata pipila bot yu trai pidang bot aga jingmat la lada don na pring jong piru ki bampat pediang yu Jesus Christ kadon ka ni ka jingka khmat ka baka ya pi kan mau ba pi dei lupa shwa u lang brot jong trai dei ma u bala tau fi dei ma u bala i fi dei ma u bala penlong fi pilayat la ka jong ka lenti fi la sakma haga ni ka sngi utrai un ot ya kita ki sniuh ki baka ika khmat ka bagin jamin sim ke jong fi on light no on lao no ika ta ka jingka khmat jong fi ong ka tin ke jong blai ka shiti ke ba arshi Nongkhryiem kala nong ka balai de khot ba khat rio ba on light no ken ya ta ka jingka khmat khnang ba phinyo ishai ba u Jisu ulong we ba phinyo ishai ba u neu nong aplang brot jong fi u dai we
ba fin sngo thu ye ke jing krau ke jong fin sngo thu ye ta ka bor ke jong fin sngo thu ye ke jing koridor ke jong fin sngo thu ye ke ta ka jing i ke jong ka ba do kat no fin sngo thu ye ke jing sin ai ke jong bat ye ke ta ka jing ai ka ba dap yang ke jing ke jong fi ye ke ta ke jing le bha ke jong hado ne ke klip mat fin sngo thu bat nga nget ha ke ne ke sngi ke ba menta kumbau nong ap lang brat u khap ye ke ta ki sniuh un khap ru ye ke ta ki jing ka khmat ke jong khi kanบัดงานเงยบูตรายอุนเป็นชายพี่อุนไอฟีอุตอุมันซิมจงกะจิงสตาร์ทบูมันซิมจงกะจิงเป็นเปล่าบัดพินโยอีทุบูจีสูลองเวฮาเลลูยางาไองูอิตรายกันในกษณีฟินอมกระดูกันบันอีทุเยจีสูฟินอมกระดูกันหากตะกะจิงลองมันซิมบัดพินอีทุบูเดวเออุตรายบัดเดงตากิลังบรอดรูกิเดกิตากันhabaki don kita ki sniuh ki bami na ka syadam ke jongki habaki ki yat bon sin ki sakut haki dieng haki sya ki sakut ken habaki yat ki klau ki betap ba day unong ap lang berat uba ot itu ke sniuh nawar habaki ki sakut kan bo iki haka jingma umur siang ula banwan oh kita ki suri ki la banwan ki dingim ki la banwan oh ki utau sing le ne klau la ban bam yaki hanre unong ot udon ban ot yauta usnyo ubatam ba utau di nong ap lang berat lesi don apeng jong pi pinang sakut kita ki snyo bagan jaman sim ke jong pi kapen sakut ya pi ha kata ke jinga nanti pimla ban ya syaprang pi sakut sa haju pimla ban syakri utrai kadon ke jingte kadon ke jingkom ha ke jingim ke jong pi ka kiat kadang te fi udrok sunang te fi ka auria kadang te fi kata ki jing sarong kadang te fi kadang bat kata ya piพี่ได้อุลังบรัดจงตรายบุตรายกันในกษณีอุนขับกันยาตะกิสนุกิบบ่อกันฮากิตากิเชียฮากิตากิเดียงกิบบ่อยาพี่กันฮากตากิจิงะเลนติกันจงฟีอุตรายอุนเป็นดกุดยากตาบารออุนขับยาตะกิสนุบะฟินยอลองกันอยู่บาไลลุยนาดูกันในกษณีบันงานเงยฟินมกระดูยากจิงไลลุยลาฟิลาชาเตฟิลาชาคุมฮากบอร์จงกะปอบฟิลาชาเตชาคุมฮากบอร์จงในกะประเทศฮากในกษณีอุตรายอุนเป็นดกุดเนาะกันยากตาอูอดเนาะอิตะกิญอลังบรัดจงฟีอูอดเนาะขณะบะฟินยอบันชักรีอูดากะจิงไลลุยกะเตียนกะจงเบลกองฮาบูดอนมันซีมจงเบลหังตากันกะดอนกะจิงไลลุยบางไงอูลดเนาะอิตะกะจิงกะขมัดจงพีบโดอายะพียากะตะกะจิงไลลุยยากะในกะสงีฟินอมกระโดยากะเอกเอรุฮาบูตรายอูลองอูนังอับลังบรัดจงฟีฮาเลลูยากะเตียนกะจงเบลกองลาฟิกระโดฮากะไฟแนนซ์กะจงฟีฮากะยอกะกอดกะจงพีกะบาเบิลกะองเนฟิลิปปีซาวคันไดบ่เบลจงอาอุนเป็นดับเนาะกะจิงกระโดจงฟีกะกุมกะตะกะจิงกะเรสปะกะจงอูฮาวคริสฮากะบูรัมงาเงดu belai jong au de beruspa una aplang berat jong men sim jong pi u Jesus Christ u dei u beruspa u dei u bala ban le ngisi rai to ke jing rai ke bong u bala u trai ulong u bala hallelujah u dei u bala ya baro badeng tam de tang bersyurai han pio i shisha la weng ye to ke jing ka khmat ki jong fi la khap ye to ke sniuh pinyo i shisha u dei u bala badeng ta ka men sim jong fi kan tengen ka men sim jong fi kan kemen badeng nget bu trai un pendap ya fi penom kerdo ha ka ta ka jinglong men sim ka jong fi ya ka jing suk ya ka jing kemen un pendap ya fi ba ka tien ka jong blai kong bo jisu ong ka jing suk ka jong ang e no fi ka jing suk ka jong ang ai ya fi om kum ba ka perthei ka ai ring ai manga ya fi wang wat ship ting lemne wat ki ko slai ha ka donot jong fi ta deng ta finom kerdo ya ka aka ha ka jingem ka jong pi namarun ip ya ka jing suk ya ka jing kmen ya ka jing tengen ya ka ta ken ka men sim ka balai lot ka men sim ka bayo i ka men sim ka ba i tho pau ken bo jisu udai ai hallelujah udai nong aplang berat jong fi uba i fi banganget ha ka ni ka sngi la don pedeng jong fi ki badang don ka jingka aki khmat ki badon ken ka ta ka jing syate syakum ha ka ta ka bor jong ka pop ha ka bor jong ni ka perthei ngeng ngen duai kan ni ka por ka menta bo try un pen khia I fi u try un ai ke jing pelai fi compare fi di kiat kan mau kan ni bo fi dei u breu jong u blai ngakwa ba dong fi dei u breu ba hok bo try la khat I fi ba fin long shakri u jong u compare fi la shukori ni ka tanga ka jong fi penyami ka man la ka ski fi ong an le be kan ni mar ngalong ba pop nring ngakwa ba dong I fi dei u breu jong u blai fi long u ba hok na mar dei u try u ba kta I fi ba pop ban pen long hok I fi kan ban kan mau ba fi dei u ba hok ngin duai u ba hok ula tang ma u ken ban it ya ka hok u ba pop unam la hiru ban em hok ban nga nget aga ni ka sngi ka ba menta da ka jinglong hok ka jong trai ka wan ha ka jing em ka jong phi khnang ba phinyo long hok ken na do ka ni ka sngi ka ba menta hallelujah it la di ong trai ka ta nga ba ha ba u tau ba hok u ta I fi ken ma fila hok na do ka ni ka sngi u trai u long no up lang brat jonga ngan om kardo
Ngini doai ka ni ka por ka mamenta. Haleluya. Try nga tip aga ni ka sngi. Bagni ki khon ki jome ko try. Hoi la ka don pedeng juki ki bedang don kita ki jingka khmat ko try. Ki don kita ki sniuh ko try ke baka ya kata ka jingyat lenti ke jongki ko try nga nget me khap no ki ko munong ablang brot. Kanang mini ki khon jome kin don ya ka vision. Try hoi ko try ka thin ke jome ka ong my people perish because they lack vision. But try nga nget ba ki breu jome ki sakama na mar kim tip ya ka jing shisha. But try I bekin yo ya kata ka jing thu pau kin yo ko try ya ga ko konrat ka ba me don ga jim ga jongki kin yo ya me ya ga ka ba me melong ba kin yo ru ya ka plan ga jome ga jim ga jongki ya kata ka jing tmu ga me don na mata ga jim ga jongki ablay me weng no kata ka jing ka akhmat baro ba kin da sngo thu ablay ya me ba kin da sngo thu ya la diru ya ga ba ki kilong nga duwai nga dekar ku try ni ki khon ki jome la don ru kita gi bor juga perthai ka ba te ka ba khom ka ba bat ya ki hadu menta try nga nget be me atno ka ba kum kata bakini ki khon ki jome ko try kum ki lang brot ki be sha at kita usnyo na kata ka jing shabat ha kata ki ding ki sit ha kata ki nyut ki nyer jong ka perthai try ki da light no da no ka ni ka sngi ken da long ko try ki ba shakri me da ka jing light lot na ma da ka jing light lot ukris lap light ya pi ong ka tin ka jong play hallelujah try ka jing light lot ka jome kin yo itu ya da ka jing shisha ka jome try hallelujah ka light lot ya ki ko try ma at da ka white lam ka jome try ka ba kamnap ya ka white lam ar city ka tin ka jome ka ni ka sngi ka mat ka at no ka pendekut no ken ya kita ka jing te baro bani ki khon kin shakri ya me ko try da ka jing kemen hallelujah habu khon up light lot kin long bala light lot da shisha nga nget pi light lot na do ka ni ka sngi ba jisu kar khu ya fi o jisu usumar ya fi ba jisu unum pen kardu ya ka ru ha ka jing ka jong fi hallelujah nga duai nga kar khu fi we pi we ha ka tengu jisu amen but amen hallelujah ngai try nang kar khu fi nang ai bor fi pinom kardu ya ka ru ha ka jing ka jong fi fin long ba hok fin long ba khot fin long ba shisha fin long ken utau breu uba janai jong try hallelujah finom kardu ya ka tak ngin sekendo pat la shai ka sngi ko blai shibon amen